Nga ai khublei ïa phi ki paralok rawan baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video news khwai ha kane ka channel Nalari Entertainment. Te paralok rawan, mynta nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka video notice khwai. Te khlem da pynslem paralok, mynta ngin ïa ïaid shakhmat. Ka jingkhwai khabam kaba yn pynïaid da i Bah Ai Kharbani bad ki paralok. Ka jaka kan dei hangtei hapoh Urkali ha ka pung jong i Bah Anthony Lyngkhoi. Bad ka tarik kan dei ha ka 5 tarik bnai ba 9, 2025, bad ka por ka sdang naduh 9 baje mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3 baje janmiet. Ka dor jong ka tiket ka long 400 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Ym shah ban phra jingbam kat bym pat dei ka por ban khwai. Te paralok rawan, mynta to ngin ïa leit sha ki prize. Ka prize kaba nyngkong ha kane ka jingkhwai khabam ka long 50,000 tyngka. Bad ka prize kaba ar pat ka long 15,000 tyngka. Bad ka prize kaba lai ka long 10,000 tyngka. Ki rawan ki dei ban kohnguh ïa ki nongpynïaid. Bad lada jia ba phi khwai ym pat dei ka por, ngin ym shim jingthew satia. Nalor ki dohkha rim babun, yn theh thymmai biang 2 kwintal ha ka 28 tarik mynta u bnai August 2025 ha ka por mynstep. Yn die ki tiket naduh ka 4 tarik bnai ba 9, 2025 ha ka por 2 baje janmiet. Bad kin don ruh ki nongdiewieh bad ki nongdie khñiang ha katei ka sngi. Te paralok rawan, mynta to ngin ïa leit sha ki consolation prize. Ki consolation prize ki don saw tylli. Kawei ka dei na ka group A, na ka group B, na ka group C bad na ka group D. Te mynta ngin ïa leit sha kine ki consolation prize. Te mynta paralok rawan, ngin ïa peit shuwa na ka consolation prize group A. Ka nombar 1 ka long 3,000 tyngka, ka nombar 2 ka long 3,000, ka nombar 3 ka long 3,000, ka nombar 4 3,000, ka nombar 5 3,000, haduh ka nombar kaba 10 ka long beit 3,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Kumjuh ruh na ka consolation prize group B ki don 10 tylli. Bad kaba nyngkong ka long 2,000, ka nombar 2 2,000, ka nombar 3 2,000, ka nombar 4 2,000, haduh ka nombar kaba 10 ka long beit 2,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad kumjuh ruh na ka consolation prize group C ki don 10 tylli. Bad ka nombar 1 ka long 1,500, ka nombar 2 1,500, ka nombar 3 1,500, ka nombar 4 1,500, haduh ka nombar kaba 10 ka long beit 1,500 tyngka kawei kawei ka consolation prize na ka group C. Bad na ka consolation prize group D ruh ki don kumjuh 10 tylli. Bad kaba nyngkong ka long 1,000, kaba ar 1,000, kaba lai 1,000, kaba saw 1,000, kaba san 1,000, haduh ka nombar kaba 10 ka long beit 1,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Bad ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha une u nombar 7005943682. Te khublei shibun paralok rawan, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video notice khwai. All the best.